ka Jingïalang jong kikur ki baha kum kita ki khon ki ksi jong ka yaw Shibidi kalong hapo Ummulong community hall ha ka nyotarik mentau benai la man kado hang ni ba ki kur ki baha ba ki khon ki ksi ko yaw Shibidi ki long ko lamin dingdo lalu po snem paryong po lenjar mangar po duna po shan kayang kazenga kadau kasa mormen amdap kadyang kadyat dumai kejut mesni kanai kanui kadep ramya si tai nengdo nonglamin nenta ka perbat ka marong ko gedum nartiang hek kai ke yang kejam laram bat kiwi Hakani ka Jingïalang la yo ya ki report rekam jugi kenhon ki lini ki seng ki bahap aka yaw Shibidi bat la yo ru ya ki jingya pli jungmot halo ka phangkum no banang penha bat pen susu banora ka jintali hapadeng ki kot la yo ru ya ka jingwai man pen songshet bat pen rem ya ka ni ka Jingïalang